khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka BJP Meghalaya u Bah Ernest Mawrie, hynne ka sngi haba kren bad ki nongthoh khubor halor ka jingjyllei jong ka jingkhaïi drok ha ka jylla, u la ong ba lada ki paidbah ka jylla ki ailad ïa ka BJP ban synshar, ka mat kaba nyngkong eh ka dei ban pynduh jait ïa u drok. U la ai nuksa ruh kumno ka sorkar Assam ka trei shitom ban pynduh ïa u drok ha ka jylla. U la kyntu ruh ïa ka sorkar Meghalaya ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa ki briew kiba don kti ban khaïi drok. Haba kylli la ki briew kiba don ha ka bor ki don kti ne em ha kane ka kam, na ka liang u Bah Mawrie u la ong ba ha ka jylla Meghalaya um pat tip la ki don kti lang ne em. Hynrei ha ka jylla Assam ki pulit ki don kiba don kti lang bad ka sorkar ka la pynshitom da kaba tyngeh. Ha kajuh ka rukom lada ka sorkar ka lap ba don ki briew kiba don ha ka bor kiba don kti lang ki dei ban leh da kaba tyngeh. Shuh shuh u Bah Ernest u la ong ruh ba ki dei ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki bor pulit da kaba buh ïa ka special cell ban lah ban teh lakam. U la kyntu ruh ïa ka sorkar jylla ban buh da ki rehabilitation kiba dei jong ka sorkar khnang ba ki paidbah jong ka jylla kin ym shem shitom ban phah ïa ki khun kiba kyrni ha kaba dih drok bad kiwei ki jingdih pynbuaid. Lada ki paidbah nongshong shnong jong ka Meghalaya ki ailad ïa ngi ban jop bun seat ba ngin shna ïa ka sorkar, ka mat kaba kongsan tam kaba nyngkong ka mut ngin rap dyngkhong ïa une u drok. Ha katei ka jaka, ha katei ka constituency ruh bad ha baroh ka state hi baroh kawei. Namar mynta nga ïohi kane ka jingjyllei jong u drok kam dei shuh tang hapoh nongbah Shillong. Ki la poi ruh sha kiwei ki district bad sha ki district kiba ngim ju poi pyrkhat ruh, kum shapoh South West Khasi Hills ruh ki la sdang ban don kine ki nongkhaïi bad nongdih drugs. Te nga ong ba nga pyni ka nuksa ïa ki paidbah ba peit hapoh Assam, lyngba ka jingdon jong ka sorkar BJP, mynta na ka liang jong u CM jong ka Assam u Himanta Biswa Sarma bad ka sorkar ka jong u ki shim khia bha, ki kwah ban pynduh jait ïa kane. Namar kane ka dei ka jingpyntroiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lada ngim lah ban shim ïa kano kano ka rai bad ban leh tyngeh mardor. Phi don aïu bad ban ong haba ïadei bad kane ka sorkar kaba mynta, phi ïohi kumno ka handle ka government haba ïadei bad kane ka drugs issue? Namar ba ngi ïohi ka Nga tharai ma nga government ka la dei ban shim khia ïa kane. Hooid ka don ka jingïakren, ki ong ba ki aiñ kiba ïadei bad kine ki nongkhaïi drok lane ki nongdih drugs ki sting palat. Te na ka liang jong nga nga sngew ban pynshai sha ka sorkar ba kin shim khia ïa kane, ba kin shna ïa ki aiñ kiba khlaiñ, khnang ba kino kino kiba don kti ki dei ban ïoh ka jingpynshah pynshitom kaba janai kein. Ym dei ban shu long ba la kem ïa ki tang katno pat ki la ïoh ban ïoh bail. Te nga donkam, nga sngew ban wanrah ïa ka aiñ kaba khlaiñ ban pyrshah ïa kine ki nongdie lane ki nongkhaïi drok. Phi suba ne em ba ka don kata ka nexus? Ïa kata te hapoh ha Meghalaya ngam pat lah ban kynnoh. Hynrei kumba long hapoh Assam te nga ïohi la don katto katne ngut ki police officer kiba don kti, ka sorkar ka la suspend ïa ki, lehse kan beh kam ruh ïa ki. Hynrei hangne te ngam pat lah ban ong ïa kata. Lehse ngin ïa peit, ngin nang ïa wad bniah ïa kane. Lada don, dei ban pynshitom, ym dei ban ailad. Phin dawa ne em ki kynja? Jong ngi, nga sngew ba, nga sngewhap kumba phi ong, ngi don ki infiltration gate hapoh ki border bad ka Assam mo. Ki la dei ban pynkhlaiñ ki bor pulit ban check ïa kane. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka party hi, nga dang ong ba ngin sa ïakren bha bad u CM bad ka sorkar. Ki dei ban shim khia, ki dei ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kine ki narcotic branch mo, ki police kiba ngi don. Kum long mynta hooid ki trei shitom, ngam ong ba kim trei, hynrei kane kam pat biang. Namar ba lehse ïoh don kti mano mano mo, ngim lah ban kynnoh mynta. Hynrei na ka liang jong ngi hi kum ka party, ngi hap ban ïakren sani ïa kane, ba na ka liang ka sorkar ka dei ban shim khia. Ym dei ban shu pyndep tang pyndep rukom. Ki dei ban da buh ïa ki special cell, kiba dei bad ki narcotic ba ngi ong, ba kin buh da kiba khlaiñ bha, khnang ban lah ban pynduh jait ban rat dyngkhong ïa kane. Te ne ïoh pat ban ong ba Ka dei kata kaba phi ong, hangne ngi i ba kine ki rehabilitation center ki don tang jong ki balang lane ki kynhun seng balang. Te hynrei nga sngew ba ka la dei ka por ha kaba ka sorkar ruh kan buh ïa kine ki rehab kumba long hapoh Assam jong ka government hi. Namar la dei jong government, ka mut baroh kiba duk ba suk ruh ki lah ban phah ïa ki khun jong ki ban duna ka jinglut. Namar ba ngi phah sha kine kiba long NGOs ne kiba dei ba run da ki niam lane da mano mano, ngi hap ban siew ha ka dor kaba heh bha. Hynrei la ka sorkar ka shim initiative ban shna kine ki rehab center da ka sorkar, ka mut kan ïarap shibun ïa kito ki longïing kiba duk ruh. Kan duna ka jinglut ban pynbha, ban pynbeit, ban pynbiang ïa kum kita ki briew kiba ïa tyngkhuh bad kane ka jingngop mo ha kane kiba addict, la dei ki kynthei ne shynrang, ban ïarap ïa ki ban lait na kata ka addiction.